Paralok ba ïeit, mynta sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi ha kane ka channel Banik Vlog. Te nga kwah ban kren katto katne khyndiat haba nga pynlait ïa katu ka video Synod baroh baroh, nga ïohi ba phi la ïabeiñ bha ïa katu ka video. Namar ba phi sha phim ïasngewthuh re. Haba nga kren kumtu phi ïohi kumba nga kren, kumba nga thew ïa phi baroh ne? Em. Bun bha ki briew ki ong, me mem la jingïaseng re, me bieit, me khleh bieit ka sniang. Ki comment na ka sih. Ha? Comment na ka sih. Me kham long pop ma me me ban ïa ngi, ki ong. Naduh ba nga sdang pynlait video jong nga ka ïaid shi kynta, ki nongpeit ki don 1000, ki comment ki don 40 tylli. Te nga peit ïa ki comment tang kawei ruh ym don kaba best. Ka dei tang kiba timsih timsang, kiba kren maphuk maphak ka sih ka sang hapoh ka video. Tngang nga off noh napoh ka YT Studio. Nga la off ïa kata ka comment. Namar balei? Namar ba nga la ijli ban peit ïa kata ka comment. Namar balei? Namar ba lada ki dei shisha kita ki briew kaba im ha ka kam niam lane ha ki kam leit ïaseng lane kam shakri Blei, ki briew kim ju wan comment sih. Ki la long shisha ki briew kiba long serious. Ki la long shisha ki briew kiba la rangbah. Ki la long shisha kita ki briew kiba la don shisha kata ka jingmut jingpyrkhat. Kumta. Te kitu ki briew kiba wan comment kulmar ki dei ki briew kiba leh kumba nga la batai kumta. Kumba nga la batai kumta, ki la dep leh. Na kata ka daw ki sngew bitar, ki sngew wit, ki sngew dung ngak ha ka shyieng ha ka doh ka jong ki. Na kata ka daw lep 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 kheiw ksuid em wan comment tngang da ka sih hapoh ka video jong nga. Hangne shisha phi dei ban comment da ki comment kiba jem kein, kiba jem em. Uno uno u briew em, lada phi ai ngak ngak da ba tang eh u briew um sngewthuh re, um pei re. Kham suk hi ba phin kren da ki sur kiba jem, u briew u khnang ba un sngewthuh, ba un shim ïa kata ka jingkren jong phi, o kata kaba dei shisha. Phi ai ngang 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 kumtu te. Katu te long thik kumba la kren ïa katu ka story ka jong phi, long kumba la ngat haduh ha shyieng ka jong phi. Tang kawei comment kaba biang ruh ym don, ka comment sih comment sang suda, hato phi ki briew kiba biang kiba bha, ha? Nga ngam kynnoh re ba nga bha ïa lade. Nga lei nga long tang nongpop. Kumba phi la ong ïa nga. Don ba comment, me wat bishni ïa kiwei, wat bishar ïa kiwei. Kham long pop ma me ban ïa ngi. Ki ong, nga lei nga long lypa u nongpop. Mynno nga ong ïa phi ba nga long briew bahok? Nga ruh nga long nongpop. Don ki briew ruh hangtu kim sngewthuh ïa re. Phi wat ju beiñ sbah tang ïa Khristan hana. Nga ruh nga long Khristan te, nga long Khristan hi, nga long Khristan hi, nga long balang Presbyterian hi. Phi phim peit bha re ha kut ha sdang, na kata ka daw phi i bakla ha video. Kumne nga ong, haba nga pynlait ïa ki video em, haba phi ïohi ba kam dei, comment da kaba jai jai, hangta nga sngewthuh. Lada ka bakla, hooid ka la bakla. Ba kane video jong phi ka la bakla. Ngi ruh ngin sngewrem kumta kumta. Lada phi kren da kyntien da i sur iba jem, u briew un sngewthuh kumta. U briew u lah ban sngewthuh kumta. Te iwei tip i kong ne i bah ne i ong kumne. Bah, i ong, haba leit jingïaseng te mano hi kein uba riam rynjun rynjang? Ki ong kumta. Kiba riam style suda te ba leit jingïaseng, ki ong kumta. Ki ong kumta. Me ruh me kwah te riam me riam style dang jingkhmat hana. Ha ki sngi mynta lei phi tip kumne ki long. Mynta ïakhun leit jingïaseng. Nga ngam don sopti re mei, ngam don patlun re. Kumta. Phong da ki patlun jong mei ba la don seh, ïa i mei lane i pa. Nang re, katu ka la rim palat, ka la khoh sniew, ka la phuh sniew. Tang kata phi la lap, em? Hato ngam ong re kata ka ïaseng pyni fashion mynta. U Blei um ong re te ïa ngi ba ngim don re kata ka jaiñ ka sopti. Um ong re U Blei. Hangne shisha, lada phi dei shisha kita ki briew, kita kiba shakri hok lane kita kiba im hok ha ka kam jong U Blei em, phi phim wan comment sih re ha ka video ka jong nga, ha katu ka video ba nga pynlait. Phi phim bitar re ïa nga. Ha, phim bitar re ïa nga. Phim dom re ïa nga, phim bitar re ïa nga, phim comment sih re video jong nga. Kitu ba comment sih em ki dei tang ki khynnah kai suda hi. Lada phi dei shisha kita ki briew kiba smart, kiba sting, kita kiba smart ba leit jingïaseng, ba im ha ka shakri Blei em, phim ju wan comment sih re ha ki video jong nga, wat la dang pynlait ki video kum katu ruh. Kumta. Ong ïa phi. Phi kren da kaba jai jai, da i sur ba jem, phi la ong, oh ba ka la bakla kane video jong phi. Kumta kein. Tang kumta, khublei shibun. Bye.